Kubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA kanot chelong uba adalbat nongrum. Hene kasngi ulale ya kendo yu menteri rangba ka jella u Conrad Sangma hayeng sa jong u hapolo. Bad hakani kasngi uba adalbat ula IT ya ka dorkas ha menteri rangba bat kenturu ya u ban pen urlong haswa ba ka jella kan rakhe ya ka lengkhu jubilik ser jongka. Habayakren bat kilat pathai khubor halor ka jinga kendo yu menteri rangba uba adalbat ula ong bakini kide kimat ki ba ka sorkar kala banle. Bat kimdan kam banyo ka jing menjur jong ka sorkar pedeng. Kimat ki ba uba adalbat ula dawa na ka sorkar. Kalong halor ka jing kentiu ya kasnem wat kam jong ki samla. Bat reservation na ka banta ki samla pule haki professional course. Bandon no la ka jong hapo ka jella ya ka Meghalaya State Kada na ka banta ki IAS, IPS, IFS, banpen kenriat no iki basyong hate metor, banpen bet no ya uput usam bat ka jella Asam, kabalane da ki pausnem. Kini kimat jeng dawa kidei kiba uba adalbat ulara hapok yang dorbar tauan banyatai. Bat ula ongru balada ka sorkar kamla banpen urlong ya kini ki jeng dawa jongu. Unnom ya shementa ha ka jeng rakhi ya ka jeng dap san posnem jong ka jeng yo jela ka Meghalaya. Masulong kia ke jemut perkhat kham tam e pom gastit nyempat don nyempat yo nyempat yo anu ka achievement. Adu yo la ka jong jela. Adu benta. Di ngasukia bakum lu ngapan buku jengkeli lade dan ni haki waipat ki balong ki concern citizen jo state ki nongsong song jong jala hatung lalong ni em ki blakhre atung isudei hok na em bangin simata ini ka jengrakhi ka sanpus nam ho rekat ka sanpus nam ngidong kam ndai ka sulong pat kawai ka jingkwa panpa ko jong ani ka singi wan ai ka representation cha honorable chief minister idon ki issue ki mat ki ba ngajuakan ka por nadu ki seng balang nadu ki political party uper but kini ka step abang warna kini ki issue kalong ban pau ta seriousness jong ka government ho to pass government kidon ki bantah bakilaya persang kidon ru bakhamai persang kini ka present government ru kidon ka bantah ka baki persang ka bakham persang jadi halor ta nong rim ko ba ngapat kum u emily ubari jong ka 17 north jong constituency kum mangalak kular ki paiba badang adon marway yang adon arngut dan yang idon ruling dan opposition dengan persang bandri si ki isu ki belong ki ba ki isu ki bakta khamtam ka yap ka im khamtam ka lawi so ki long dien bar ki pateng ki banawan si ka slapartai lada kamdon ka resolution kamantoi ru bandon ka celebration more tin nongway boyong no resolution no celebration baling hapan yang rangba nomor san posnem kat san posnem layai ngimpat yo ya ka wei ki isu ru kamat nani empat wanra ta jengkala nani ka achievement hani ka state ke jongi kumbagini ki isu ka bangabu akhmat jong chief minister akhmat ka government of Meghalaya ki cabinet baro ki parlok bar khamtam ya ki parlok poken hon jong UPF ka bangnai keren khamtam ni ka reservation policy ho kidon ki boong bakalong sensitive bane keren nai ngong ba ngidong kam sensitize mo bar sensitize ya ki community khamtam ni indigenous tribal ko bari khasi jantia bar garo Namar yani ka reservation policy baling akwa ban keren badong kam ban revisit ban review namar asan pus na medu ka por bangyo la ka jong jala kaniru ka supas na ka mier oda na personal department keempat legislate keempat hawan bar ka policy kanum la parsa aslem kat san pus na parsa policy ngasungo ban ka policy kan sakala halong ka conspiracy jadi halor tak nongrim ba ngabu yani ka jing terwa ba lesi ka reservation policy obri ka job preservation ngila ban kumba ka de ban kata ka de jing ai jemut ka jonga Henry hak badi ba academic professional courses mo pagini ban puli ki professional courses khamtam ki khon samla jongi ngila ban open to all ade ban cut of percentage hapre ni ki lightly ki community namar pi basic structure jong ani ka jing wandur jong ani ka reservation policy na du ka por ka ba ngiyo ka state jala nadu ngiyo ka jong jala kadai halo kanong rim ba kadai ka demography population mo hatu ka por kat kum ka population kat tu tigila yawan ra ya kani ka kota ka bari 40 ugaro but 40 kasi jantia dari mata ka population ka change mo bar haju ka por kani ka dinam ta ka banyo ita ka efficiency ka administration mo banyo ita ki bru ki batibet ti mar kadau kai ka demand ka jonga kalong ba ka to ka job ngin e to mele henre ka bakong sandu kadai ya ka academic mari babun ki belum qualified ki belum deserving kilado kata di ko kamat ka baar par kadai ka enhancement of age limit kani odi ka benta ka banglay keren apo ka assembly but
ngis kem mo ni ka present government mata kan lei khamtam ko bangi menin nakaliang cabinet jongka state Odisha kila race ya ka upper limit nakalai puar sedu ka lai pu pra mo tibat kanir ko di kalong genuine issue umdai bang supan ke gijing kwa kan ni kam di gijing kwa ka di gijing dongkam bat ka government jongka Odisha mo state of Odisha bar kiwi pat ki government jong kiwi pat ki state north east kila ban race du lai pu pra sau puar nakapenta ka government na ngamu ban apply ki government job jadi kalau ban ai ban sim ban ai ka ban give a boon to our youth khamtam habade bakani ka covid kala khata palat iki khun sama ki jongi sei kalau wi khun sama nim ko khun sama jongi kilong desperate nim ko khun sama jongi kilong frustrated kidia bakla sha jingim ko bamdei nomor ka lawi ka dei haki kemar kada ko ni ko ra ko jing terwa khmat government baka dongkam ban ai give yaki youth khamtam hakani ka celebration jong ka 50th anniversary kumo ong mata lada sibuk ki retired person nginang la ban increase ki age ke jongki dan ni kita ki consultancy la ban appoint na sabar klem da ai ka chance opportunity ki beri berang ni ki sama babun ki balong fit balong deserving ki balong highly qualified ti lada ya ki wi ki la ban ai opportunity tu boleh ki mla ban ai ka opportunity pa di khun sama ki jongi ban ong hiru but if they cannot provide them job at least give them hope mo lada ki mla ban ai ka kam to ai ki jikerman ya ki mo kata di ko ngai ke start jong government bangis scam ki colleague ki beran ko ka MD ken le sitom bakin I give de khun sama par khun sama ngai scam su thu ya kani ke de dawa ko por ho ngi su thu ba kam sarkar la long saturated ngai ka chulong ka bakong san manta la dang iyo ya ka ba ngi extend ni ke age ban enhance ke age tu mo ka long ka jikerman na ka banta jong ki la kimi om tau snam ru yo ka kun om tau snam le la ki extend salai snam sasan snam kanu ka long ka jikerman ta jong ki ka balai par ka de creation of separate Meghalaya state gather ni IPS nata ka IS IFS but quick mo ni ko boleh ka boundary ru ka sateng kwan ni ka manipulation advantage jong ka Assam ru from time to time habri administration namar bangidon ki brio ki banapo ki wei par ki chala tenrei ngasmo bakani long high time ko mangne syukran ngin syukran kan ka khtian non jubot ki dokam ka kam bat ngangis ka mereka present government mata ban pelong serious ha ban pen resolve yani ki issue boundary ka basateng kani ka separation of joint gather apren ka Assam dan Meghalaya kala dong kam ban separate no ido kam ban don ka jong ka gather ta ringa ka jik start jong government kum ka handle ini ka issue debat koi ka beri ka relocation of super colony pi ka ni ru ka demand of the hour more the need of the hour mentangin keno ino menu pelong kadawan pen blok kan ni ka ban create kan congestion ka traffic congestion ka shlong agglomeration ketika di heart of the city heart of the state ketika donut jong ka jelamo ketika konstituensi ka bangadon kamtam hi kita ingin ada kan ki issue ka de belas ateng la selam bah bang scam de government kan de pen bit ta kentien de ka de ban ler ka kam buat kam long ba ni ru abang remove bang relocate ya kitu ki government employee ki berada department of fair bagian relocate ki syaki respective concern quarter department ki jongki par itu masa bean parti kitu haban kendang pada lenti ko bale sing la banai ko por stio RTO si banai marpi hang tingin umla ban compromise ni ki issue blaslam bang numle ben ni ki priu ni ki priu jong ka jala hi Meghalaya ko bala don ki la sakri ndu ki por miswa ki yaki kimi ka pateng ki jongi blalit no tingidap ke jing songu ban ni borom bade mart ka daw ngi wa ban ni ka government kan pen ir ka kam hamtam ketika cakap kadi ke ngilaban construct and development mo kaban pensuk kaban is congestion barang cukup la ban beautify ketika cakap kani rumah ia ka government kuno kadi ban le bat lada pi kini ke bangapar kedai hakti jong government kami bahapan am central government kata ngimnum dokam ban up kata mercy jong ka central government dan ka Assam government habri ka boundary issue boundary issue ngaku ban penpau tuan ni ho ka mulai ke besuk ban shu dawa makam de ke cikwa de jong kam ringam de pat taman shu wadang de benta jong government jokem di government ngam de benta taman shu kentho ngani taman shu kentha taman shu keno de ke benta ban ai ke suggestion tenglah wara ka suggestion Ahmad chief minister ba represent ka state komu head of the state rekat bagi colleague partner poka MDA idong kam take up seriously habri ka boundary issue ban benta undon ke jekren bat chief minister jong ka jela Assam mangit scam unwan ra ya ka positive result ban ka cukup por aku aban penpau yang tak suggestion ke bang ayaki tolong kani
Balada mata la tengin pala bangin resolve at once. Mari dokam resolve once and for all ya ka boundary issue. San post na bolong jigda ran maraki. Mentangin od ki ne po. Sor kal bakiti ki entire inhabitant ki badon hakti ki entire border. Kimdon ki jingan bukan syok ta sense of security kabdon. Mo kinle chapo kalingkaro kinon thai kim tikana kin thia hayeng ru kim tikana kinle ki kim tikana par kan encouragement nata harassment naka liang ka Assam government naka kapor ka long bian tu kumno ngin atar status quo kumno ngin atar jekren jongki on the chief secretary dan on the chief minister level par kalong bang sei so bros kata bade mat kada nga ai ki jimut ba immediately bade ban implement ye ki through infrastructure hakti jaka kana mat pelong itu ki bring ba song ti kinum sulong kinum la ban su ya community ban depend be ya kita ki ya ka state jong Assam mo bat bakin ya ka jong ki jat bar kham tam government of Meghalaya kan de ki take infrastructure khanam kindon kita ka sense of belonging ta ka jing solong trai ba kidon hakti jaka bakin penek ru ipur sam namar dei maki bu penek pur sam liga mli bangi na posor mli ga sarkar Meghalaya mli ga district council mli ga hima ba dei maki hi individual inhabitant ki badan hakti jaka ti bar kabar pat ngong ba immediately de ban set up ya ka police outpost kata tengan nge bakata rungan nganum ya cakap nak ban boycott ya ka ne 50th anniversary ngasulong leran ban boycott kum try muluk try ri try jaka mo de haju ko por ko pen pau tangan ko wing bala sansi ngai por government bala kam don nuk reaction serious action nakaliang jong ka government ngan haban ya cakap bangan sepermana ke ga ba ngan hangnu kom bangan boycott ya kanika 50th anniversary tinga iya ka government jong ka Meghalaya bakan le ko dongkam nomor ngasngo bakam nom dongkam kumban su pendi mata di development keleng-keleng ki locality bangi scam gi dorbar senong bodan borom baro kin long rangba ka jemut perkhat nginom su komen bar su sim ta gini ki jing perthaba ki painting ki coloring ya ki kero ya ki senong ki thau kani kam dei kani tang ka simbolik mo ka bangi rakhi ya ta ka 50th anniversary nregi dokam man pende ka hok kani batang suan uslap tang siteng ta la khoi do baro kan no cross la su plan ai kai kam dei ma ka tho government lega sngo bakidon kiki ibung deban keren merkan tho nang kiki ibung deban strict clarification kidon kiki ibung deban I suggestion kini kani kalong kumbaya serim mo bar ka government of India ru ka spin bi ingi development kat baki hok kinak senjor tingim ko ba state government ru ilaki jong kiprio kumbangi tip of the people for the people and by the people mo nakabanta kipri nakabanta jungi lamba jungi ba nakabanta jungi nangit scam bakin ai ki chakri ka bahok ka bakoi pat kham tam e ba kin penek kin penyo ita ki hok ka bangi dong kaman penek jing sya kam don nok jing kular ban ngala pen kre ru wada ki kular ru nganu ngai jeda ka ktir ado ka kam lamar ko mo ngi pi ba kini ki de ki badon hapok ka kti jong ka state government hi jong ka Meghalaya kam de ka bangi haban up ita jing isingai na po Assam lani na po central government ti kani ka ngaspen pau ba kini ki issue bang wanra kilong badongkam palat de kilong aspiration mo de bopai ba ulah community la selamba la angnut tikat ban rakhi ka san posnam jadi holo tak nong rim ba nangis scam ba ka government hi bahkan pen i da ka kam umbe